Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Umitiramba ka Assam, Himanta Biswa Sarma. Ulat ho hakarinsan social media X jong baka Assam kala Shah Byrngem hakibrio ki Nongkyntur put bian barkamtra ya ki jaka sarkar barkani kala khanglat iki kam ka sarkar. Uloong haka X bakidon iway point khat khandai lang bigas ki jaka ki baka sarkar kala yo ban pelan nakakti jong ki Nongkyntur put barka sarkar kan yeng banyada na kabenta ka jingmentoy jong ka jilla. Uloong bahaka South-Nam ka sarkar kala la ban yo biang shispa 100 square kilometer ka jaka ban nyok persen na kani kadai hanong ba gohati bar uloong ruba ka sarkar kan kini lun man la ka shi ka jaka na kinong ban kulun jubor. Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongpi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra